Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kumshi banta banya snok tilang bat kaperthai barok kawe. Haka jing rakhi ya ka jing dap bahnyo phosan snem jong ka United Nations. Kabalatip kum ka United Nations Day ka office jong ka District Legal Services Authority harangkat ka jing trailang bat ka District Sports Officer lembat ka mau kerwat District Cycling Association Southwest Khasi Hills District. Henne kasngi ka arpo artarik kila penlong ya ka Legal Awareness Program kom Cycle Rally. Kabalas dang na pelau ka office jang ka district and session court mau kerwan. Badyat keleng saudong kisnong bamarjan bakan top ya ka mountain nong lang mau lang wer bat mau kerwan. Hakan ni ka cycle rally la samru iki kot leng kedap syakipat ba kenang bakan tip iki an syapang kilat jing yarap leng baka District Legal Services Authority. Layok ru ya ka jingkren na kakong enhasya panel laya DLSA mau kerwan kabalabatay baka jing rakhe ya ka United Nations Day kalong hadin kat maba baar haka baki san puway tali kiri jong kaperthay kilaya snok dilang kenang banwan ra ya ka jing syong suk syong syangan jong kaperthay barok kawe bat kenang bakum kini ki jing elet maken om jeshu hadin habun bat kumta kilas dang sendan ya ka United Nations haus nam jar khandai spa saupusan. Kiway kibla ay jengkran hakani kesngi kilong uba di Marwen LDA District Sports Officer ba e thongni President jong kamau kerwat District Cycling Association bat kiway. Dan banyak arkaliat. Ni semua sorong aku kalian kumi di cyclist nama bamantak ski long kumbangi ni don bertah ka ni pensyai hakipat ba sipang kata ka an leng ba ka jing sam komplet ke jungi mentan mar bamanta ini ya rally in sam atat ki komplet haki sinong. Kalau kemudian kam sisa sikade ya nak benta jongi iwe ni kok nak benta nak leng jonga simet maka jun nak benta jong pibarok betul nak ni bangin tip ya kiai kita ki bentah, kiai kita ki kam, kiai kita ki jing syakri, kiba ka District Legal Service Authority kadon, batai, ban syakri nak bentah, jongi iwe ban nam taki pajba jongka district ki porok we. Kalau bokong san yangi bangin tip, tingin ai ba kani ka cycle rally, kani ka awareness, kaba mi penlong hak ni ka por pemerintah, hak ni ka step pemerintah, kanong ka jing mentoy nak benta jungi iwe bat kum juru hak bang nyok ban sam yaki pamphlet sa keleng jaka ke bang insaya ya kini ya ka route jong kini ka cycle rally ai babara ru kin yo ya ka jing mentoy kin yo ka jing skautu ya ka jing syai kumno ru ba kin yo ya ka jing syakri dingba jong kini ka District Legal Awareness program dengan jong kini bat ru jong kini ka office kapa penyat kapa sakri nak mentah jong pajba bude ikam an hapo jong kani district jong ni bat ka team jong news nam ahja apway kalong ka recovering better for an equitable and sustainable world kata ka team jong new ahja apway bat kumbangi i how new ahja apway kat bangi dang dan kata ka proses ban heal na new COVID-19 dan di coronavirus di United Nations ruka fokus hakata ba kumno banyarap yaki beriyo bakin la ban recover better lani bakin la ban kuat kambha lani ban dan ban buru ek taka jing haka jingmu jong berkat jing ki beriyo ba kumno bakin la ban yo ek taka jing kuat ka kambha baru ban preserve ya kamariang ban yo ya kataka perthai ka bangila ban syong nila bansa baru bangin buram ya ka environment bangin yo ya kata ka environment ka bakot ka bakya kawe ka jing kata ka ba lasya ka bakta uni COVID-19 kadai ka jing ya isi para beriyo
mo kataru ka de ka we na ka jing sya akhta hauni COVID-19 ha ka ba hoi ka sarkar ka aya kata ka order bandan kata ka social distancing henry ki brepat ki ladan ka jingya jingai ha ka jingya de ka jongki amdai shu tang kata ka physical social distancing henry kata ka jingya de ru kala ya jingai khamdam ya ki tu ki bre ki bayo positive ha ni coronavirus ki la sya stigmatize ki la sya penjingai ki la sya pen kerpang hadu bakaladan kata ka jing kata ka jing syong kata ka jing ya sok para beriau lani wat ki ri keleng ka perthai rumah ba ladadan kita ki kinu kiri ki ba lajur ka jing kata haune COVID-19 ki wipat kiri ki la isi no ki la dan no kata ka jing jingai kata ka jing syong sok syong singan ha pedeng ka ri hi barok we ka ki beriau barok ha keleng ka ri hi barok we ti ka United Nations ka fokus ya kata ba kan ba banlatnya kita ki AKA ba kini ki beriau barok ki diban dan ya kata ka jing ya sok hapeng jongki bat banwan ra ya kata ka jing syong suk syong shingan baru banwan ra ya kata ka healthy world dan healthy environment ti kani ka cycling ru kalong kawai na ki best exercise mo kata ka jing penkilan met yo beriau ti nak kata ka da kan nginyasat ya kata example bangin wan ra ya kata ka healthy world healthy environment through cycling ru kumjo but lada ka klan ka ngingiyo kata kamet ka bokot bakya ngila ban yale ka immune system ka jongi ka klan bangila ban yale ya kum kini ki klam coronavirus baru ki wi ki kanyang jing pang rukum jo